Shubor Nakaslem Jong Nongsan Hima. Kasing JSU Warjantia Circle bat kasendai unit haringkat bat ka borshnong kilahyar ban khanra na phang ki menderi ki bomdei na kajala bat na kari jongi ki bawan buhai shnong hapo ka shnong lakro ki dekhot kaseng hakajing non lang ringkat ki dekhot ka borshnong kila khanrai ki kot kisla ya ki poi ei ki ba thaulat ban shong ei bat le trai hapo ka shnong lakro kabadan ha amlaram subdivision kabadan hakhaput bat kari Bangladesh Nakalyang kinong yalam kasing JSU hadin bakilayo jingtip na kitray shnong bakini ki menderi ki badan hapo ka shnong ki bala thmu ban shnai kani ka ying mani blai kabahe hapo uput usam ka shnong phalam da yo bor na ki bor shnong bat kaseng kala pensange mardor ya kani ka jingtei be an kabala shule don bor kini ki mender kaseng JSU haringkat bat ki bor shnong kin sa shong per khat bat ban pensngau shaki bor ka an ban khanglat ya ki menderi na ka jingwan buhai shnong bat nakalyang kaseng kala bekrat ya kito ki bomdon hok ban shong ban sa hapo ka shnong bat hapo ka than hi baro ka wei to biang wo kelam bi kan persiap pho bi de lek buat sini lek buat baik wa mem kuat kut direct district council pak du district council kan wan ini wei cha fan de ho wei ta pra wei fan wei ji le untuk ong ma untuk ki cai bro mene pre du biak ubhe non de chimi le mene pre non gobro bi mene pre non ai kan ha to tisni wan mo kwat tisni sini us biak du tun next game ngena itu tu mo ai sebab apa nada bhe no bhe o mo dang ka angka hai dang ti ke be pam dang di mu bo bo ai be ai kan no mo chni di biak gan no bo be pam ni do ma o to la mo bo ai sebab du sengek to kamera sengek pra dang tula udoloi udoloi dang tula to les Dah unit harkat ke jumlah dan harkat ke war circle JSU war circle ni dan hanya pok ke senang lekrok kalau rekacing yo jing ujor jengi hana ki nong senong pada senong hi ha kacing le dan bor jong kawai ka longjing pasna to tu mendir hadin ba ke senong kala khang persya te kaliang jongi kung kasing lawan ban pensenge ya kete kacing sena ya te mendir ban kaliang jongi ru ila ai ru kacing maham ba kindai ban sena ya kung kito ki mendir kacing sya ka mendir ka jaka ba ka elaka sapator ke jongi bat kasnong ikila ai jaka ya ki ban sena khang sate senang ya ka mendir pakin ya mane belai bat kane pat banyi imenta ba urusna simen urusna don bor ka jaka jong kasnong te kuntang ni nakaliang jongka JSU ngilawan bang khang ya kane ka jingsna jongki ya kane ta mendir ke jongki bat ngila ya ru ban le pe mi ekti dukan ke badan te busrop te ngila pan ni kot kisla ke jongki ba hadin bang ngilap kot kisla jongki kimdon kimyo kata ka NOC na dabar snong bat na ka elaka doloi bat na district council hi tengila khang iki nagaliang jongi ka JSU sendai unit harkat ka JSU war circle ni buru kawai ka jing maham yaki kini besyong basa kini tan border bakim dei ban wanra yaki piru ba nabar kunki kini ki khar bangla ki banon syong sa apo kane ka dong ka than apo kane ka jaka ka jongi namar kum bangi i menta apo kane ka senong lakro kambun ki breu ki banabar bat kila kham le meng te ni nakaliang kaseng ni namailat ni ai budin nakapor sakapor ban namailat yakini ki ki jangwan ra ki breu ki banabar khamtam ki nong Bangladesh bat kaweng kwa ban ai on pha ka khubor sa I padaloi jangi bare pe khami kana ka elaka sapator ka jangi ba imdei ban ai mon ai lai lut than kini ki breu kini kita khar mo ba kin yo le mon ha kene ka senong lokro pat akiwe kiwe ki jakaro ba ni kum kaseng nin ai da ka batang namaru doloi ai mon ai lai loi yakini ki breu ki basong basa ane pat kum kaseng nim kwa bakane ka jaka ka ba don hapo
ka elka sat potor ka jangi bahkan long kum kata ka jaka ka badan sate sa southwest nang makala sa po isameti kaseng lada ja kano ka jingja ka pasung se ngin sim hi da ka we galanti ban le ka badan kan